Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Kejengkran kinoilam na kalyang ki khon ki hajar ka himalang ren bat kinoilam ka executive committee ka Khasi Hills Autonomous District Council ha kejenglam ba Winston Tony Lingdo chief executive member ki MDC bat officer ha kan nok phai singi jong arpa artrem naitung arjar penriu ha council kala kot da kejengbam hun ki khon ki hajar ka himalang ren. Kaning jing bamhon kala penlong ya kinong elam ki khon ki hajar ban penpau balada ka council kampen urlong ki jing dawa jong ki hapo khatsan sngi kumta kin sawan biang ban shong ya ki dak basha thangan haplau ka council haswa kane ha ka performance ngi dagi spangot ki khon ki hajar jong ka himalang ren kila wan ban tur sa council ban dawa ban pen hiar yo pa em nong te sings em yong na ka khat kumus em ka himalang ren ki khon ki hajar ringkat bat ki rangba snong bat ki we pat ki noilam ka hima kila wan chekech ADC da ka barra ki plakat ki ba pen pau ya ka jingdawa ban weng kam no yo pa em nong te sings em yong kumus em bat ban pen long no da ka election ka balaj luat ban jet yo em bat mai harian kane ki khon ki hajar kila berngem jenrat ya ka khardop ki ADC la dau CM khot ya kran ya ka bat tangkat tu ka ni port na kalyang ka executive committee kala phakot Kumban Chukdo baka Executive Committee balam khaman da ka Voice of the People Party VPP kalapin song biang yo pa em nong te sings em yong ha ka khat kumus em ki himalang ren hadin lais nam ka jing suspend yo da ka Executive Committee barim na kaleng jong CM rekat bar ke isi kila khot yang ki noilam mangin ya syong ai perkat habo pengilai krene sibun kimat abai de ber ke jujur ke jongi ke banado kusnem ajar pulai wat donro sibun pat kiwe ki complain ki bangil ada panbu hakini kisni ki balada ber kumjo Tingilai keren ya kajuk kamat syapang kajing thong biang ka council ya onong tai sing imyong ku muslim barang ba jong kahima ila pan pau mene pana kaliang jongi kum ki kun ki ajar jong kahima da lele ru am pat niai teng mengenai persya pat ngim laru pan peliang onong tai sing imyong pan teng biang pan long muslim nosin syar jong kahima ka jongi ila pan sengai kata pana kaliang jong ka isi dekat bu siam ila ong ba ya menta Kim patla ban pule ani ban bijit bini biang ki file namar ka jirban jo ka file pat ka poru kala long terki dina kali ka chongki ki 8 porengi or ki tharu orang don kalenti pangalai sikino ki benta ka syong hangi or ka syong karai ka jong pa jong kun wajar jo ka ima kata kadai ka bangi ngila yakin mene pat UCM 8 singa euro ba wala ka isi ba menta kamla ban wengi u hapo ka khatsan singi kumta na kale ka jongi Sastin pat ukun wajar jong kay manangrin. Inwan hang ni wan syak tangan taradu wa ke isi kan ai yangi ya ke jebab ke basai. Kata kare ke jis pensengau ka jongi ha ka isi. Serena kale ke jong usiam uksamla aban ai ya ke jebab taradu penkut ke cengkren. Ke jebab ke bangiyo hi kalong ba. Ya menta ompat la aban ai karai. Tat hadu wana kale jong usiam bat ka ke edisi kan yo wan pule biang ya ke file nang ne sakmat. Kata kadai ke bangiyo wat ka jing dawa ka jongi ka klemla ban urlong namar baka council ka klemla ban ai ka jawab ka ketum ka jingpan ka jongi harena ka leng ka jongi ila bopor apa ka khatsan singi bagi dai ban jawab lem kumta mat biang ye ka jing ki jong pajba ukun ajar jong ka ngin simpat ye ka sinjam bangin yat da kelenti kepada yangi kidon sibun kelenti ngin sampai kai kap karai perkara hi kalong kabakado ka syang apa ba ladau pa ba wong bangin tia ang ne tarang begini yo karai inawan beng ang ne hapo ka katsan singi bangin tia ang ne tarado baka ke CDC kan ai ka jebab hangi ukun wajar jo ka hemalerin ngimla bang syong klikti bat himla aru ban yoro ka ka jongi kata kare ka jibat singa ka jongi perkata kare ka jebab ka jongi katsan singi mat beng ka jingi ki ka jongi bat pi ke isi kata kare ka jibat singa ka jonga hakane ka por ka bamenta Insya Allah nang ne tak ada baka isi kan ayah gaji besar ke bahok. Ke enquiry ke baka konsil kale kamlong ke bahok ngitip saya kata nyelapan sengau mene sibun ki points. Hari ke isi ka kamla ban simrai. Ini ya caki benta beri baniat dengan wan beng ne hari ka khatsan sengi. Insya Allah nang ne tak ada penginyok ke jibab. Kerai ke bakdo ke syong pajba. Lamar penlongi ke hima dau pajba. Kata kerai ke jongi yang mentah. Barga jingkan jong kala jong ka KSADC ya ki pa ba jong ka Himalang rin
Namar nadu kasnam hajar pulai. Ngila dawaha baka ki SDC kan wen mardor. Ya unang tasings yamyong. Uba kamri kenti ya ka himalang rin. Namar baro sikata ka himalang rin. Kalong kahima kabasyong suk siyang san. Bat baro ki jingmi jong kahima kadai bait siya kahima lang rin. Henry mentapat nadu balawan une usim nang tay. Ula yasam 100% naga dega jingmi jong kahima. Namar kata halor jong kaneka nongrim kabang ngi kum ki khon ki hajar ngi das ngau khia hadu kata namar ngi la du ia la jong ka hok haga ba uni usim nang tay ula kam yaga ni ka kendau kum kari kenti jong ka kami ka jong u bat kaba nakaliang jong uni usim nang tay siang la sya asyu yang ngi kum ki pai ba nong siang snong jong ka himalang rin banlong kum ki dkhot jong ka dorbar hima ki balan kenjok khat prasnem kani ka jingle jong uni us im nang tay ka pau chai bau la pen khen ya ka riti ya ka hok jong yi kum ki pai ba jong ka himalang rin dei halor jong kani ka daw ni persya jur ya us im nang tay ba undang syong biang ha ka syuki kum im Tian rei ka basngau sri kalong baka ki SDC kam syam la syak skor yang i kum ki khon ki hajar hot hagasnam hajar pulai la suspend ye u naga kam kum usim bapura jong ka himalang rin tian rei hadin balawan kaneka eksekutif jong hapo ka jinyalam jong ka WPP la thong biang balari instit biang ya ukum usim bapura kani ka jingle jong ka SDC ni das ngosi hadu ka data kum ki khon ki hajar haga jing sicha ka jing perta jong ka WPP hakini ki snam ki balolet no banong bangi wanra ya ka jing sicha ka bakut ka jing sicha ka basuba tian re kani ka jingle jong ki menta kalong baka kham ka bamsap ka bangpong ka kham palat ka jong ki bani ciwai naga benta jong UCM bat naga benta jong ka executive committee baru kuai bagi dai ban perkhat ye ki kentin ki ba pipi la kren hak itu ki senam ki balalet nak baro bat pila kular hak ba bagi long jata ka parti ka ba ijat benreu ka parti ka ba sensyar khut tian rei kan ni ka jile jopi kom ki nong larin gilap ba pile ye ki ba kham palat ban ye ki wai parti executive committee Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya